Ka KSU East Jaintia Hills District Unit lingba ka Cultural Cell ringkat bat ka KSU Shnongrim Unit menha ka laiterik urimpang ar pun riu kala yo ban lej ban yu kejat bat jengo ya ka Krem kut sutiang bat ka Krem khmat wa tisha ka badan ha ka Shnongrim ilaka nong kle. Kakana ka ong ba kate ka Krem kut sutiang kade ka Krem petri uwo kyang nang ba bat ki sipai jong u hakapor be khun persha ya ki doli hakapor bajur bha kathma hakisnam khat phra hanriu phuar khat phra hanriu phulai ka jingthmu jong ka seng ban let khnang sha kani ka jaka ka long ban pinsa nam ya ki te ki Krem ba pau nam ba ki long dien kintip ya ka paket ki por barim Ladon kam ban Pynneh pensan ya ki mati ne ki jaka don nam ki ba uble kenrat nong bu nong thau u ba ais ngobha ha kamariang hapo kate ka Krem kut sutiang lalap ya ki siang jinta ki balarim bha ba ki mau ba ya seriem kum ki shuki ha ka ba la ya thu ba uwo kyang nang ba bat ki nong yalam ki shong jingelang ka KSU East Jaintia Hills District Unit halor kani kamat ka Kyntu ya ka sorkar banle sorjamin ya kini ki jaka badan ya ka history khamtam ban pinlong ya ki jaka jungok kai perthai ha ka baki brio shitelup ka perthai kintip bat ki brio na ki te ki than kin im na ka kam jungok kai perthai kaseng halor kani kamat kan sabu ka jingtho shaki bor badai pen batru banwat ki lat jingerap ban pin pau nam ya kate ka jaka bat ki wei ki badan ha ka district khamtam upat ba ka district hi borok ka wei kin yo ka kamai jakpo na ka kam jungok kai perthai Liang apa?